Apok kitli charo odap tang ni umat jong bawan. Aga day bat kani ka jingwan theh niut hang ni hapoh Shnong Umshangling barok si kata kumbalaong mene sa ai pija. Dorbar Shnong Umshangling kala Khang mynta lalai sngi ya ka jaka theh niut jong ka sor Nongpoh kebadan hapoh uput usam ka Shnong namar ka jingsieng palat put ka jingsma iwtung shapoh ka Shnong ka thaw naka ka jingbret pathar ki jaboh. Dorbar Shnong kala shim ka sienjam hadien ka jingud jingnam ki nongshongshnong ba ka jingsma iwtung kala wan sieng shaduh ki Shnong ki thaw bat ki skan ki lawan boy ki yeng ki sem boy ya ka bam ka di hadu bala ijli khat ka babu jingma wade ka kot ka khia. halo ka sienjam ka ba ka Dorbar Shnong Umshangling ka shim ha ka day bat kani ka jaka theh niut mo ka jingsma jong kani ka jaka kani ka Shnong Umshangling la di ka way ka ba pendu thia du dem yaki ka ba penlang a pisa yaki khamtam manta ka porliur ka porslam ki ikat no ka jing jaboh jong kani ka jaka mat pui hadu kan no uskan uboy ha kani ka jaka tinakaliang ka jongi kum ka senjung iwan ban kersian pura ya kani ka sienjam ba ka Dorbar Shnong ka shim bat nakaliang jongi ka senjuk ru ngieng rengkat bat ka Dorbar Shnong ban persya ha ka day bat kani ka jingwan theh niut hang ni hapoh Shnong Umshangling Kani ka jing Khang ka Shnong Umshangling kalabu mynta ha ka jing ya ki Shnong ki thaw ki hospital bat ki yo ki hat ka sor Nongpoh namar ka jingbam don jaka shu shawai panlet bread ya ki niut. Halor kani ka sinjuk ki rang bashnong ki phrashnong ki bahap hapoh ka paham rio circle lembar ka Dorbar Shnong Umshangling ha ka sing sajan kila ya her jurip lang ya ka jaka theh niut bat lab ka rukam bread ya ki jaboh klalong ka ba I pathar bat ka bakta ashisha bat kala penmi iru omtang ka jingsma iwtung hindri ka jingboy skan. Pancu yathu yapi dang menin janmit enta ngila perlong ka jingeki ngila yo ya kata ka siti bala sngi ningkong na kaliang gibor badai pen kin sawan mi hangne le ya kata ka site visit enda adap ka site visit en sa penlong pat ya ka meeting hadisi office conference hall ka bapan lengo yangi barok si kata kumbalaong mene sa ai pija batat hadu bangila pen I ya ka kam ka bangi ngimla su bansya tang hapoh cisngi ro kamder ka por hapoh tang katok ane kanta kilala ban penmi ya kata ka notification ban monle ya ka spot visit kumju ro ban khot ya kata ka meeting henre kata phusnem bangiut sai pija kane ka jingja ka jungphi ka pen I sai kata ka jingle ben ka jungphi ka jingbom sunyau ka jungphi ha ka ju ka por ka jingkhen sting ka jungphi yangi ka sunang phimdon re kata ka jingkit kli ka ba mangi ka ngingat hakane ka apot ka bangingat te nakaliang ka jungi katba kibor badipen kim patla ban penurlong kita ki jingdawa ki jungi nakaliang ka jungi ngi kerensai badalile ngi nomsha ban theh niut wat ladang idai ban shong sa tngan wat ladang idai ban yapru ngin ya le bet hadu bangin da poi saka thong jong ka jing Ya kani ka jing jurip layalam do chairman ka sinjuk ba Stephen Kshiar rang ba Shnong ka Umshangling ba James Mayong u secretary Shnong ba Vincent Sokwai ki dikhot ka sinjuk lembat ki longkmi ka Shnong Umshangling. Haba kran chiklat pathai khubor u chairman ka sinjuk bat kinong yalam Shnong ka Umshangling kila pintep ba ka sinjuk ringkat ka Umshangling kila rai benang pinbeteng shakhamat ya ka jing Khangdam ya kani ka jaka theh niut bat kinum ailat satya banu wan theh niut haga te ka jaka kat baki bor sarkar kimpat la ban le ai ya kani ka jaka theh niut haba bu khmat ya ka jing sngan bat ka bha ka miat jong ki nongshongshnong